Nga ainguh ïa U Blei, la pynlah ïa nga sa shisien pat ba ngan ïeng ha kane ka por. Dei ka bor ka jong nga, ha peit ïa nga, kin ym ïoh ei, hynrei peit ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit ba ka ktien ka jong U Blei kan ïoh ban kren ha ka jingim jong phi iwei pa iwei. Nga ainguh U Blei sa shisien ba u la lah ba nga lah biang ban ïeng ha kane ka por. Kam dei ka jinglah ka jong nga, dei ka jingpynlah ka jong u. Nga ai khublei chairman ba la iwei bad iwei pa iwei ba la don ryngkat ha kane ka por. Te ngi la poi sha kawei, ba ngin ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei. Te ngan leit ban phai na shithi ba nyngkong na Korinth. Ka lynnong ba 10, dkhot kaba 12 ba ong kumne. Namar kumta, uta ba mut ba u ïeng da un sumar ïoh un ym kyllon. Ban pule ba 13 kumne. Ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi, hynrei tang kaba u briew u lah ban shah, hynrei U Blei u long uba lah ban shaniah. Ban ym shah ba un tynjuh ïa phi tam ïa kata kaba phi lah. Hynrei ryngkat bad kata ka jingtynjuh un thaw ruh bad ïa kata ka lad bad ka lait khnang ba phin lah ban shah ïa ka. Ainguh ïa U Blei ban ïoh ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Te kaei kaba nga ai, ka kyrteng jong kane ka jingkren ka long ba haba U Blei u phot kan don beit ka jingeh, ka jingïaleh, ka jingim jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei, nga kaei ba ngan phai long haba pule shaphang kane ka Korinth, kane ka dei ka shnong, ka nongbah Korinth. Ka nongbah Korinth ka long kata ka nongbah kaba bud ka don ka jingkhring ha kiei kiei jong kane ka mar. Ka don ka jingriewspah, ka riewspah ka khring bha ha ka business. Ka riewspah ka long bha haduh katta katta ba kane ka ri ka pynmih ïa kiei kiei kiba khraw, ka mih bha ka spah ha kane ka ri, kane ka shnong Korinth. Bad kaba sngewsih eh ka long ba ha kane ka shnong Korinth ka long ba ki briew ki long ki briew kiba mane blei thaw. Ki long ki briew kiba mane ïa kiei kiei blei thala. Ki long ki briew kiba ki bun ki kynthei kine ki im awria ha kane ka shnong. Ha kane ka shnong ba u Paul u ïoh ban rung ha kane ka shnong, nga i ba bun bun ba ka jingleh, ki kam awria jong ki kynthei. Bad ki ong ba ha kine ka shnong nga i ba ki shynrang ki tieng, ïa wat ïa ki kynthei ruh. Ym dei ba ki kynthei ki tieng ïa ki shynrang, hynrei wat u shynrang u tieng ïa ki kynthei. Namar kaba long kaba ki kynthei ki long shyrkhei haduh katta katta. Kim don ka burom, kim don ka akor. Ta ka daw u Paul u ïoh ban rung, u ïoh ban thoh ïa kine ki kyntien ha kane ka por. Haba pule ïa ka Korinth ngi dei ban sngewthuh balei u Paul u thoh kumto. Balei u Paul u thoh, u mana shaphang ka jingshong kurim, ba mana hangto, peit ka jingshong kurim khleh, ka jingïoh ïa u lok jong kiwei, hangto la thoh, balei la thoh. Bad ka mana hangne, ka pule ba sngewthuh bha, thoh bha shaphang ka jingmane blei thaw. Ta ka daw haba ngi pule ka ktien ka jong U Blei ngi dei ban sngewthuh kaei ba, kaei ka dei ka jingthmu kaba U Blei, kaba la thoh ha kane ka shnong Korinth. Kane ka shnong Korinth ka long kumta. Bad don uwei u historian ong ba, it is, ka long ba i tieng ban ïaid ha ka surok, ka lynti jong Korinth ha shuwa ban dum, ka shuwa ban don ka jingdum, shuwa ban miet, ka don ka jingtieng namar ba kine ki kynthei ki long kiba kham snar, kiba kham dakait ban ïa ki shynrang. Ha kane ka shnong Korinth ka long kumta. Ta ka daw haba pule ïa ka Korinth phin sa sngewthuh balei u Paul u thoh kumto. Kata ka dei nga shu pynai ta ka background ïa phi khnang ba phin sngewthuh haba pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad kaei kaba nga mut kren ha kane ka por ka long ba haba U Blei u khot ïa nga bad ïa phi, kynmaw ba kan wan beit ka jingeh, kan wan beit ka jingtynjuh, kan wan beit ka jingeh, ka jingïaleh, ka jingim jong ngi. Kynmaw kumba nga ong, ngin ym lah ban pynshong nongrim ïa ka jingïadei ka jong ngi U Blei da ka jingkyrkhu, da ka jingpynkhiah, da ka jingjubab ka jong U Blei. Kynmaw ba lada phi pynshong nongrim ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei da kita ki nongrim, da ka jingkyrkhu, da ka jingpynkhiah, da ka jingjubab ka jong U Blei, kynmaw ba phin sa fail ha ka jingshakri ka jong phi. Lada phi pynshong nongrim ha kita, kynmaw ba U Blei, katba ngi nang ïaid lynti, don ka por ba lada U Blei um kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi, kumno phin leh? Lada U Blei um jubab ïa ka jingduwai ka jong phi, kumno phin leh? Lada U Blei um pynkhiah ïa ka jingpang ka jong phi, kumno phin leh? Bun balei ki Khristan ki fail namar ba ngi shakri U Blei, Ngi pynshong nongrim ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei da ki jingkyrkhu. Wat pynshong nongrim ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei da ki jingkyrkhu. Pynshong nongrim ka jingïadei ka jong phi bad U Blei da ka jingïateh jutang. Ka jingïateh jutang ka long no, ka long ba hapdeng ka jingeh, hapdeng jingeh, haba me kyrkhu ne mem kyrkhu, haba me pynkhiah ne mem pynkhiah, haba me jubab ne mem jubab, ka jingshakri ka jong nga bad me kan ïaineh sha ki bymjukut bymjukut. Dei tang kata ka lah ban bat skhem ïa phi. Bun bah ki shakri, bun bah ki Khristan balei ki phai dien noh na ka jingïadei ka jong ki bad U Blei. Namar ki la pynshong nongrim bakla ïa ka jingïadei ka jong ki Blei. Ki pynshong nongrim ba lada nga, lada U Blei, haba U Blei kyrkhu, o nga ïeit bha ban shakri U Blei. Haba U Blei u jubab ïa ka jingduwai ka jong nga, nga shakri bha ïa U Blei. Haba U Blei u kyrkhu ha ka business, U Blei u leh ki kam ba ha ka jingim ka jong ngi, ngi shakri bha ïa U Blei. Hynrei haba U Blei u sngap jar, bun bun sien ngi phai dien noh na U Blei. Kynmaw ma ka jingshakri Blei ka jong ngi kam dei ka por ba ong ba tang ma ngi shakri Blei un leh kata. Kan sa poi ka por ba U Blei un long silent ha ka jingim ka jong phi. Hangta phin leh kumno? Ha ka por ba U Blei un long silent kata ha ka jingim jong phi, bun ngi phai dien noh. Balei ki Khristan ki phai dien noh? Namar ba U Blei u long silent. Kynmaw ma katba ngi dang im, ngi dang ring bha mynsiem, haba U Blei u khot kan don beit ka jingeh, ka jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi. Kan don beit ka jingeh, ka jingïaleh, ka jingtynjuh kaba wan ha ka jingim ka jong ngi man ka sngi. Kynmaw ba haba U Blei u phah ïa ka jingtynjuh, kynmaw ma ka jingtynjuh kam ju wan tang na u Soitan, ka wan ka jingeh, ka jingïaleh, kynmaw ba kam wan tang na u Soitan. Hynrei ka wan na U Blei ruh. U Blei u test ïa ka jingïadei ka jong phi bad U Blei, hato phi, katno phi la san. Kynmaw ba hapdeng kita ki jingeh, ki jingïaleh, lada phi long kiba ïaineh haduh kaba kut, U Blei un shem sngewbha ïa ka jingim ka jong phi. Kynmaw ba ha Mathaios lynnong ba 14, to ngin phai mynta ngin sngewthuh ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ngan kren. Phai bad nga na Mathaios lynnong ba 14. Ba 14, dkhot kaba 22 ter ter, kumne pule. Kumne ruh U Jisu u la kyntu ïa ki synran jong u ban leit kiew halor kata ka lieng bad ban leit noh ha shuwa jong u sha shiliang. Katba u dang pyllait noh ïa u paidbah, te haba u la pyllait noh ïa u paidbah, u la kiew sha u lum uwei u briew ban duwai. Bad haba ka la janmiet ruh u la don hangta uwei u briew. Hynrei mynta kata ka lieng ka la don hapdeng ka dewdiaw, ïa kaba la pynkhih eh da ki jingap phyllung, namar ka lyer ka la beh pyrshah. Te ha ka jingap miet kaba saw, U Jisu u la leit ha ki, u da ïaid halor ka dewdiaw. Haba kita ki synran te ki la ïohi ïa u ba u ïaid halor ka dewdiaw, ki la sngewkiew eh, ki da ong, ka long ka rngai. Te ki la ïalynñiar na kaba sheptieng. Hynrei U Jisu kumne kumne ruh u la kren ïa ki, u da ong, to sngew shlur, dei ma nga te, wat sheptieng. U Petros te u la ïathuh, u la ong ha u, ko Trai, lada dei ma me, hukum ïa nga ban wan sha me halor ki um. U te u la ong, to wan. Te naba u Petros u la hiar na kata ka lieng, u la ïaid halor ki um ban leit sha U Jisu. Hynrei haba u la ïohi ïa kata ka lyer kaba la jur, u la sngew sheptieng, bad haba u la sdang ban ngam, u la pyrta, u la ong, ko Trai, to pynim ïa nga. Kumne kumne ruh U Jisu, haba u la kner ïa la ka kti, u la kren ïa u, bad u la ong ha u, a me uba rit jingngeit, balei me la sngew artatien? Haba ki la ïakiew te halor kata ka lieng, ka lyer ka la jah noh. Te kita kiba ki don ha kata ka lieng ki la ïamane dem ïa u, bad ki la ong, shisha me uba u Khun U Blei. Haba pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kynmaw ba kane ka long kaei kaba jingjia. Hashwa kane ka jingjia ka long kaba U Blei, U Jisu u la leh ki kam bah ban bsa ïa ki 5000. Haba ngi pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, ym dei ba bsa tang 5000, haba pule bha, khadduh ong ne, kita kiba la bam te ki la long kumba 5000 ki rangbah, nalor ki kynthei bad ki khynnah. Kynmaw bha, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba hangne kiba la kheiñ, ki kheiñ tang ki rangbah 5000. Nalor ki kynthei bad ki khynnah. Ka mut la tam ïa ka 5000. Kynmaw ba haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ka jingthoh jong Mathaios, Markos, Lukas, Ïoannis, ka long, ka dei kajuh ka jingmut hynrei ka pher ki kyntien. Kynmaw ba lada phi kwah ban pynsngewthuh bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phi dei ban pule lut baroh shaphang kane ka jingthoh kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Kumno Mathaios u thoh, kumno Markos u thoh, kumno Lukas u thoh, kumno u Ïoannis u thoh. Khnang ba phin sngewthuh kaei ba ka jingmut, namar ba phin ym ïoh lut nangto, lada phi pule lut baroh phin sa ïoh ka jingmut kaba shisha na ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ngi i kaei kaba ka jia, balei ka kam ba ka jia ha ka jingim ka jong U Jisu, U Blei u leh ki kam ba balei. Te ngin phai pat kaba nyngkong, kaba 13, ka dkhot ba kumne, 14, 13. Haba U Jisu u la ïohsngew ruh, u la leit noh nangta ha ka lieng sha ka jaka kynjah uwei u briew. Kynmaw ba haba U Jisu shuwa ban leh kano kano ka kam ba, u leit marwei, u don beit ka jingïadon ban ïakren bad U Blei. Kynmaw ba shuwa ba U Jisu u leh kano kano ka kam ba, kan don beit kaba U Jisu u shong beit marwei. Uwei briew ban ïakren bad U Kpa jong u. Kynmaw ba ha ka jingim ka jong ngi, lada phi ruh phi kwah ban mad ïa ki kam ba ha ka jingim ka jong phi, kynmaw ba pynlut ha ki jingduwai. Lada phi la nang ban pynlut ha ki jingduwai, ki kam ba kin jia. Ki kam ba ha ka jingim ka jong ngi kin ym jia kumto. Kin ym ju jia kumto kumto. Hynrei ki kam ba ki ban jia ha ka jingim ka jong ngi dei tang ka jingduwai. Lada ngi la nang ban shong ha ka jaka kaba rieh, lada ngi la nang ban pynlut ka por bad U Blei, kynmaw ba kumba U Jisu ruh u mad shibun, u leh shibun ki kam ba, kumta ruh ha ka jingim ka jong ngi ngin mad ki kam ba. Te paidbah ki la ïohsngew. Haba U Jisu ruh hadien kata, haba wan shu pynkut, hadien kata haba ki paidbah ki la ïa wan bud ïa U Jisu. Kaei kaba U Jisu, ka jinglong ka jong U Jisu ka long ba u sngewsynei. Kynmaw ba haba phi leit ha khmat jong U Jisu ha ki jingduwai, haba phi leit ha khmat jong U Jisu, kynmaw ba ka jinglong ka jong U Jisu ka long ba u don ka mynsiem kaban sngewsynei. Kaban sngewsynei ïa ki khun ki jong ki, kaban sngewsynei lada phi phai khmat sha U Blei, lada phi phai khmat sha U Blei man la ka sngi man ka step, kynmaw ba un ym phah thylli ïa phi. Un don beit ka mynsiem kaban sngewsynei. Ka don kawei ka por ba, ka don bad kawei ka por ba kine ki synran, haba kine ki paidbah ki la ïa wan, ki la ïa don ka jingartatien, namar ba la shiteng ka sngi ba kine ki paidbah ki la thngan. Bad kine ki synran ki don ka jingartatien ba, oh, ba kin phah noh ïa ki paidbah. Hynrei kaei kaba U Blei u ong hangne, u ong ba, to pyllait noh ïa ki paidbah ba kin leit sha shnong ban thied bam ïa lade. U Jisu te u la ong ha ki, kim donkam ban leit noh, to ai ma phi ha ki ban bam. Kynmaw ba u don kata ka jingngeit ha U Jisu. Kynmaw ba haba phi leit ha khmat U Jisu, haba phi leit ha khmat jong U Blei, kynmaw ba ym dei tang ba U Blei u ai ka jingkwah jong ka mynsiem, hynrei ruh u pyndap ïa ka doh ka jong phi, u pyndap ïa ka jingim ka jong phi ba man la ka sngi. Namar jong ngi, namar U Blei jong ngi u long U Jehovah Jireh, U Jehovah Rapha. U Blei ba pyndap, U Blei ba pynkhiah. Kynmaw ba haba ngi leit ha khmat ki briew, ki briew ki lah ban ai phi tang kaei kaei ba kynja doh. Hynrei kin ym lah ei kaei kaei kaban ai kaba kynja mynsiem. Hynrei haba ngi leit ha khmat jong U Jisu, u ai phi bad kaba kynja doh bad kaba kynja mynsiem. Un pyndap ïa ki jingdonkam jong phi. Un ym phah thylli phi. Kynmaw haba phi leit ha khmat jong U Jisu, un ym phah thylli ha ka jingim jong phi lano lano ruh. Kata ka dei kaba nga shem. Haba nga shong nga duwai, haba nga duwai, haba nga pan, haba nga pan ïa kaei kaba ha ka jingim jong nga, kynmaw U Blei u jubab ha ka jingim jong nga. Bad hadien kata haba U Jisu u la da bsa, u la da bsa ïa ki 5000 tam. Kaei ba u phah ïa ki synran ki jong u, ka long ba ban tam. Ban tam ïa kita ki jingbam kiba la bret. Ban tam ïa kita. Kynmaw ba U Jisu jong ngi u long ruh u briew ba leh khuid bha. U long u briew ba u long concern ïa ka environment. U long concern ïa ka environment. Hynrei bun ki pat ngi Khristan jong ngi bam shngam ha jingseng tah shadien. Kynmaw ba la don U Jisu u la ong beit tam, tam ban leit bret. Bun bun haba ngi leit jingleit kum ki Khristan, ngi leit jingleit shane shato, ngi pynjaboh ïa ka mariang. Ngi pynjaboh shane shatai, ngi bam ki chips, ki bret pathar. Kynmaw ba kata kam dei ka jinglong kaba U Jisu u kwah na ka jingim jong ngi. Kynmaw ba U Jisu u long concern wat ïa ka environment ruh, u long concern ïa ka surrounding ka jingim ka jong ngi. Surrounding ïa kane ka pyrthei baroh. U kwah ban long u briew ba u long janai kiei baroh. Ta ka daw kaei haba ngi pule kaba 22 ne, kumne ruh U Jisu u la kyntu ïa ki synran jong u ban kiew halor kata ka lieng. Kynmaw, mano ba kyntu ïa kita ki synran? U dei U Jisu. U dei U Jisu ba kyntu ïa kita ki synran. Kynmaw ba haba la dep ban bsa ïa kita ki 5000. Oi, ka la thait ka met. Ha la dep ban pynduwai, la dep ban ai ka bam, kita wat kita ki synran ruh ki la thait. Ki la kwah ban rest, ki la kwah ban rest. Namar ba ki la thait, ki la trei baroh shi sngi. Te kaei kaba U Jisu u leh, u kyntu ïa kita ki synran ba kin kiew halor jong kata ka lieng. Bad ban leit noh ha shuwa jong u sha shiliang. Te kita ki synran, nga tharai ba ha kata ka por ki la sngewkmen namar ba ki la ïoh ban rest. Namar ba la dep katu ka kam baroh, ka kam ban bsa ïa kita ki 5000, ban tam, ban lum kiei kiei baroh, la dep ka kam baroh, te mynta ngi la ïoh ban rest, ban shong halor kata ka lieng. Bad kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong? Te haba u la pyllait noh ïa ki paidbah, u la kiew sha u lum wei briew ban duwai. Kynmaw ba U Jisu hangne ha por, U Jisu ruh u wan ha ka jinglong lyngdoh. Kynmaw, ka don ka jingthait ha ka jingim ka jong u. Ka don ka jingthait namar u wan ha ka jinglong lyngdoh. Hapdeng ka ministry kaba u la ai hapdeng ki paidbah, kaei kaba u leh, hapdeng ka jingthait ruh um ju thait ban shong, um ju thait ban shong ha ki jaka kiba rieh, wei briew ban leit ban duwai, ban kren bad U Kpa. Bun bun sien ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi la wan ha ka jingseng, ha ngi la wan shakri, ka sngew ba, oh, ka la biang ïa ngi. Te mynta ngi leit ha ïing shu bam ja, ngi shu thiah noh. Ka sngew ba, oh, ka suk bha, ka la biang bha. Hynrei ngin dei ban ïoh nuksa na U Jisu Khrist. Hapdeng kata ka ministry ka jong u, hapdeng kata ka jingshakri kaba u la ai hapdeng ki paidbah, hapdeng ka jingthait, um ju thait ban shong ban duwai. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Jisu Khrist. Um ju thait ban duwai, ban shong, ban kren bad U Blei. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Jisu Khrist. Kumta ruh ngi dei ban ïoh ïa kata ka jinglong kaba U Jisu Khrist u la pyni nuksa. Hapdeng ka, teng teng bun bun sien, hapdeng ka jingthait, haba ngi leit trei sha rum sha neng, hapdeng ngi la wan, hapdeng ka jingthait ka jingim ka jong ngi bun bun sien, oh, ngi la shu thiah ka thiah. Ïa, ka pule ka ktien jong U Blei ngi shu thiah ka thiah namar ba la thait palat. Don ki daw, shibun ki daw. Kynmaw ba U Jisu ruh u wan ha ka jinglong doh. U thait, u thait. Ha ka jinglong doh u thait. Hapdeng ka kam ba u la trei. Ka don beit ka jingthait ha ka jingim jong u. Hynrei um ju klet, um ju bynnud, um ju don ka mynsiem jong ka jingthait ban shakri ïa U Blei, ban duwai, ban duwai man la ka sngi. Te hynrei, pule ka ktien jong U Blei. Hynrei mynta kata ka lieng ka la don hapdeng ka duriaw, ïa kaba la pynkhih eh ha ki jngat phyllung, naba ka lyer ka la beh pyrshah. Haba kita ki synran ki la shong ha kata ka lieng, wan ka jngat phyllung, wan ka eriong. Kynmaw ïa kane ka jingïathuh, kane kaba la thoh hangne, la dep ïathuh lypa na ka Salm 107. Lei pule pat nga. Salm 107 dkhot ba 23. Ka ong hangne. Kita kiba leit hiar sha ka duriaw ha ki lieng, kiba trei kam ha ki um kiba khraw, kine ki ïohi ïa ki kam jong U Trai. Kita kiba leit hiar sha ka duriaw ha ki lieng, kiba trei kam, kiba trei kam. Kine ki synran ki jong U Jisu ki dei kiba trei kam ha ka kam ban tong dohkha. Bad kine ki ïohi ïa ki kam ki jong U Trai bad ka jingphylla jong u ha kata ka jingjylliew. Kynmaw, kine, kane ka dei kaba la dep ïathuhlypa ban pyndep ïa ka jingïathuhlypa na ka ktien, naduh ka Testament kaba rim. Ka long ba ka dei ba U Blei, kaba kita ki la ïohi ïa kita ki kam ki jong U Trai bad ka jingphylla jong u ha kata ka jingjylliew. Naba u hukum. Mano ba hukum? U dei U Jisu. Sam, U dei U Jisu ba la hukum hangne, ka ong, naba u hukum te ka eriong ka khih kaba kynting shajrong ïa ka jingngeit phyllung jong ka. Kynmaw bha. Sometime ki eriong kaba wan ha ka jingim ka jong ngi ka dei kaba hukum U Jisu Khrist ba kan wan ha ka jingim ka jong ngi. Kumba U Jisu Khrist u hukum ïa ka ban wan ka eriong ha kine ki synran ka jong u, kumta ruh kan wan ha ka jingim jong ngi. Kynmaw ba lada ngi shakri U Blei, kynmaw ba U Blei jong ngi un sa tynjuh ïa ka jingim jong ngi. U Blei jong ngi un sa phah, un sa hukum ïa ka eriong. Hapdeng kata ka jingeriong, hapdeng kata ka jingat phyllung, kumno ka jingim ka jong phi? Hato phi long ne em kiba ïaineh? Hato phi long ne em kiba ïaineh? Ktien ka jong U Blei ka ong, to long phi kiba ïaineh namar nga long ba ïaineh. Hato phi long ne em ki briew kiba ïaineh? Hapdeng kata ka jingeh, hapdeng kata ka jingïaleh kaban sa wan. Kynmaw ba ka jingim Khristan ka jingim kam shu kut tang ka jingsuk. Hynrei kan wan beit ka jingeh, ka jingïaleh. U Blei, hato phi long ready ne em ban shah ïa kita ki jingeh bad ki jingïaleh ka jingim ka jong phi? Kynmaw ba kum U Jisu u hukum ïa ka eriong ha ka jingim ka jong ki synran, kumta ruh un sa hukum ïa ki eriong kaban sa wan ha ka jingim ka jong ngi. Hangta phin leh kumno? Hato phin long ki ne em kiba ïaineh haduh ba kut? Te tuid ki haduh kata ka jinghiar pat haduh ka jingjylliew. Ka mynsiem jong ki ruh ka um noh namar ki jingjynjar. Ki ïai khih lyngngoh bad ki ïaid shen shen kum u buaid bad kim don buit shuh. Hangta ki la ïalynñiar ha U Trai ha ka jingshitom. Tuid u la pynmih noh ïa ki na ka jingjynjar jong ki. Haba ki la leit, haba ki la lynñiar, u la pyllait ïa ki na kata ka jingshitom ka jong ki. Ngin phai na Mathaios. Long ngin sngewthuh. Te hadien, hynrei man kata ka lieng ka la don hapdeng kata ka dewdiaw ïa kaba la pynkhih eh da ka jingap phyllung. Naba ka lyer ka la beh pyrshah. Te ha kata ka jingap miet kaba saw U Jisu u leit ha ki u da ïaid halor ka dewdiaw. Te sngap bha ne, te ha ka jingap miet kaba saw U Jisu u la leit. Ha ka miet kaba saw. Kynmaw bha, haba kita ki synran ki la leit. Ha ka miet kaba nyngkong, ka la wan ka eriong, U Jisu um pat wan. Ha ka miet kaba ar, um pat wan. Ha ka miet kaba lai, U Jisu um pat wan. Dei ha ka miet kaba saw U Jisu wan. Balei phi tip u wan ha ka miet ba saw? Namar ba lada U Jisu wan noh ha ka miet kaba nyngkong, kin shu ong, oh, ka lyer ka shu jah hi. Bun mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Kum haba ngi peit ïa u Lazarus ruh. Ïa u Lazarus hadien saw sngi ba U Jisu Khrist u wan ban duwai bad ban sa u ïoh ka jingim pat, don ka jingim pat ha u Lazarus. Balei ba wan hadien saw sngi? Tip balei? Namar ba ha ki Jiw ruh ka don beit katu ka, lada ki la ïap, ki don beit ka jingngeit, ki don beit ka jingngeit jong ki, lada ngi buh ïa u briew hapoh lai sngi, hapoh shi sngi, la, ki don beit ka jingngeit ba lada u la ïap ruh un sa im. Shi sngi um im, ar sngi um im, lai sngi um im. Te ka mut lada la buh lai sngi, lada um im shuh, mut hangta ki sa declare ba u la ïap. Kumjuh ruh ha ka jinglong, ha ngi ki Khasi ruh ngi don ïa kata ka, kumba ngi leh ki Jiw. Hynrei kata kam dei kata ka jingngeit ka jong ngi kumta. Hynrei ka long ba balei pat U Jisu u wan hadien saw sngi? Namar ba lada U Jisu u wan noh ha kata ka miet kaba nyngkong ba u Lazarus u ïap, ki sa ong beit ba, oh, ka mynsiem ka la wan phai biang ha ka jingim jong ki. Lada u wan ha ka sngi kaba ar ruh, ki sa ong beit kumta. Lada ha sngi ba lai ruh, lada u wan sa ong beit, oh, ka mynsiem ka jong u ka la wan pat. Kata ka dei ka jingngeit jong ki Jiw. Hynrei balei pat u wan ha ka sngi kaba saw? Namar ba ha ka sngi kaba lai ba hadien ba ki la declare ba u la ïap, hangta U Jisu u wan. Kynmaw ba ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi ki briew ngi dang don ka lad ka lynti, la ngi dang hapdeng ka jingeh, ka jingïaleh ka jong ngi, la ngi dang don ka buit ka sap, la ngi dang don ka lad ka lynti, kynmaw ba U Blei jong ngi un ym pat leh kambah. Dei tad haduh ka por kaba phi sngewthuh ba um lah leh ei shuh. Dei tad ha katu ka por ba phi sngewthuh phi la declare nga la ïap. Ngam lah ban leh ei shuh. Dei tad ha kata ka por U Blei un sa leh ka kam ba. Kynmaw pha, lada U Blei u leh ka kam ba noh hato ka por kaba phi dang don ka lad ka lynti, kata phin ym ai burom ïa U Blei. Phin sa ai burom ba ka ong ka dang don ka jinglah ha nga. Ka dang don i jinglah ha i phaïing jong nga. Oh, nga dang lah namar ba dang don itu. Nga dang lah namar ba dang don itu ba ïarap ïa nga. Kynmaw pha, U Blei jong ngi un ym leh kam ba katba ngi dang sngewthuh ba ngi dang don kata ka bor. Ngi dang sngewthuh ba nga dang lah. Kynmaw pha, lada phi dang sngewthuh ba phi dang lah ha ka jingim ka jong phi, kynmaw pha U Blei un ym pat leh kam ba ha ka jingim jong phi. U Blei un leh ki kam ba ha ka jingim ka jong phi, dei tad haduh ba phi la surrender, dei tad haduh ba phi sngewthuh ba phim don lad ei ei shuh. Dei tad haba phi sngewthuh ba haba ngi phai shakhmat ka jingriewsaw, haba ngi phai shadien, ha, da ki paid ïapom, dei tad haduh ka por U Blei un sa leh ki kam ba ha ka jingim jong phi. Kynmaw phi dei ban sngewthuh bha ïa ka kam ba ka jong U Blei. Ka kam ba jong U Blei kam ju trei kumto. Dei tad haduh kaba phi la sngewthuh bha, ba phi la aiti ïa lade, dei ba phi la surrender ïa lade, dei ha kato ka por kaba phi sngewthuh ba phim don lad shuh nangne shatei, phim don lad shuh na ki bahaïing basem, phim don lad shuh na ka pyrthei, phim don lad shuh na ki minister, phim don lad shuh nangno nangno ruh, dei hata uta u pud U Blei un sa leh ka kam ba ha ka jingim jong phi. Amen. Haba ngi Te ha ka jingap mih kaba saw Jisu u la leit sha ki, u la ïaid halor ka duriaw. Te ki synran ki la ïohi ïa u ba u ïaid halor ka duriaw. Ki la ïasngewkiew eh, ki da ong, ka long ka rngai, kite ki la lynñiar na kaba sheptieng. Kynmaw ba haba kita ki synran ki la don hapoh, ki la don hata halor ka duriaw lai sngi. Ïano kin kyrpad? Ïano kin kyrpad? Ki la sheptieng haduh katta katta. U Jisu ruh un ym lah ban wan, kumno un wan, haba da la ka lieng ka la ïaid lai sngi, nga tharai ba ka la jngai, ka la jngai bha na ryngkew. Ka la jngai bha na ryngkew. Lada u wan na ka lieng ruh un ym lap shuh ïa ki. Te ka la wan ka jingkhuslai ka jingim ka jong phi. Kumno kin leh hapdeng kane ka eriong? Kumno kin leh hapdeng kane ka jingaphyllung ka jingim ka jong ki? Kim don buit, kim don shuh, kim lah shuh pyrkhat kumno kin leh. Ki la shu lynñiar bad ki la sheptieng. Bad dei tad haduh ba ki la sngewthuh ba kim don lad shuh, u Jisu u wan. Haba u Jisu u wan ruh, haba ki ïohi ruh, ki sheptieng, ki ong ba dei u rngai. Namar kumno ba u lah ban poi ryngkat lai sngi, u lah ban poi ryngkat bad ki, u Jisu u lah ban poi ryngkat bad ki. Um lah ban mutdur ïa ki kam ba kaba U Blei u leh. U Blei u lah ban leh kine ki kam ba ki baroh namar ba dei ka jingpynlut por ka jong u ban duwai bad u Kpa jong u. Un ïohi ki kam ba ka jingim ka jong u. Te hynrei u Jisu kumne kumne ruh u la kren ha ki, u da ong, to sngewshlur, dei ma nga, to wat sheptieng. Dei ma nga, to wat sheptieng. Haba u Jisu u don ha ka jingim jong phi, u ong, to wat sheptieng. Haba ngi phai na Deuteronomi lynnong ba 31, dkhot 6, kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. Ngin ïa pule. 36, mynta la ïoh, dkhot 6 pule. 31, dkhot 6, 31, sorry. Tang pule ma. To long kiba thaiñ bad kiba shlur, wat sngewkiew lymne wat sheptieng ïa ki. Namar U Trai ba U Blei jong me, ma u hi u leit ryngkat bad me, un ym ïehnoh ïa me lymne kyntait noh ïa me. Kynmaw ba ka ktien ka jong U Blei ka kular ba un ym ïehnoh ïa me lymne kyntait noh ïa me. Haba phi la wad ha khmat jong U Blei, haba phi la shong ban duwai, haba phi la phai khmat sha U Blei, kynmaw ba ong wat nym sheptieng. Hapdeng kita ki eriong, hapdeng kita ki jingaphyllung ka jingim ka jong phi, wat nym sheptieng, ka jingkular ka jong U Blei ka long ba ngan long lem bad phi. Ngan long lem bad phi. Deuteronomi lynnong ba 4, dkhot ba 31, kaei ka jingkular ka jong U Blei ka ong hangne. 4:31. Naba U Trai ba U Blei jong me u long U Blei uba isynei keiñ. Un ym ïehnoh ïa me, lymne pynjot noh ïa me, lymne klet ïa ka jutang jong ki kpa jong me ïa kiba la smai ha ki. Kynmaw ha, kane ka dei ka ktien ka jong U Blei, u kular, uba isynei keiñ un ym ïehnoh ïa me. Kynmaw ba U Blei jong ngi long uba isynei. Un ym ïehnoh ïa ngi da lei lei ruh em. Haba ngi wan hapdeng ka jingsheptieng, hapdeng ka jingeh, ka jingïaleh, hapdeng bun jait ka jingim kaba ngi ïashem, kynmaw ba U Blei jong ngi u la kular ba un ym ïehnoh ïa ngi da lei lei ruh em. Un ïai don ryngkat bad ngi ha la ka sngi. Haba ngi phai Nyngkong Petros lynnong ba 5 dkhot ba 7, u ong kumne: Da kaba bret lut halor jong u ïa kata ka jingkhuslai jong phi baroh, namar u sumar sukher ma u shaphang jong phi. Kynmaw ba ka ktien ka jong U Blei ka kular ba dei ma u uba sumar, u ong wat sheptieng. Dei ma u ba kumba u sumar u don ryngkat bad kita ki synran, kumta ruh u don ryngkat bad ka jingim ka jong ngi. U sumar, u sukher ïa ka jingim jong ngi hapdeng ka situation, haba ngi phai da ki jingeh, ki jingïaleh, suda ka jingim ka jong ngi. Bad kaei kaba sngewtynnat ka long ba U Blei, kaei kaba kular, U Blei jong ngi um dei u briew uban lamler. Hynrei kaei kaba u kular un pyndep ïa kaei ba u la thoh ha ka ktien ka jong u. Te Petros u la ïathuh, u la ong ha u, Ko Trai, lada dei ma me, hukum ïa nga ban wan sha me halor ki um. U Petros te u la ïathuh, u la ong ha u, Ko Trai, lada dei ma me. Kynmaw ba u Petros u long u briew ba shlur. Bad don ka jingartatien bad ka shlur ruh. Kynmaw ba ngi ruh ngi dei ban long kum u Petros. Ngi dei ban shlur beit ïa ka, hangno hangno ba ngi ïohi ïa U Blei, ngi dei ban bud beit ïa u. Kaei ba ka ktien ka jong U Blei ong. U te u la ïathuh, u la ong ha u, Ko Trai, lada dei ma me, hukum ïa nga ban wan sha me halor ki um. U te u la ong, To wan. Te haba u Petros u la hiar na kata ka lieng, u la ïaid halor ki um. Kynmaw ba, te haba u Petros u la hiar na kata ka lieng, u la ïaid halor ki um. Kynmaw ba haba ngi shakri ba ngi dei ban long kum u Petros. Haba ngi la ïohi ïa u Jisu Khrist, haba ngi la ïohi ïa u Jisu Khrist, u leh kumno u Petros? U hiar, u la ïaid, kynmaw ba u la ïaid halor ki um. U la dep ïaid halor ki um. Kynmaw ba u Petros u la dep ïaid halor ki um. Kumta ruh haba ngi shakri ïa U Blei, haba ngi shakri ha kaei kaei ba kynja mynsiem, ngin ïohi ïa ki kam ba ngi ruh ngin ïaid, ngi ruh ngin ïaid halor ki um. Kynmaw ba lada ngi peit sha kum Hebru lynnong 12 hangto te ngi ba ngin khmih ha uta u nongpynjanai, nongpynjanai ka jingim ka jong ngi. Ha kum u Petros u la ïaid halor bad leit sha u Jisu. Kynmaw ba haba ngi shakri ïa U Blei, kan ym dei ban don kano kano na distraction. Lada ngi shakri ïa U Blei, haba ngi peit beit sha u Jisu thik, kynmaw ba ngin ïaid, ngi ruh ngin ïaid halor ki um. Ngi ruh ngin ïaid da ki kam ba ki jong U Blei. Balei pat, to ngin peit hadien, balei pat. Hynrei haba u la ïohi ïa kita ka lyer ba ka jur. Kynmaw ba haba u Petros u la ïohi ïa kita lyer kaba jur. Nyngkong haba u Petros u peit ha u Jisu u ïaid halor ki um. Hynrei haba u peit ha ka lyer, ha kata ka eriong kaba jur, kaei kaba jia? Jur, u la sngew sheptieng bad haba u la sdang ban ngam. Haba u Petros u la peit, kynmaw, haba u Petros u peit ïa u Jisu u ïaid halor ki um bad ki kam ba ki jong u Jisu. Hynrei balei pat haba u peit ha ki eriong, haba u peit ka lyer, haba u peit ka jingat phyllung, u ngam noh julok. Bun bun sien ha ka jingim ka jingshakri jong ngi ruh, katba ngi dang shakri, katba ngi dang sdang ban shakri, ngi long spiritual, ngi long spiritual, ngi long dedicated bha ïa U Blei. Ngi peit beit sha u Jisu. Ngim sheptieng ïano ïano. Lada kiwei ki ong kumno ruh, ym lei lei re. Peit beit sha u Jisu. Katba ngi dang peit sha u Jisu, katba ngi dang ïaid lynti ka jingim ka jong ngi, ngi dang peit beit sha u Jisu, ka dang jia ki kam ba, ki kam ba. Balei pat ngi kyllon noh? Balei pat ngi ngam julok? Namar ba la bun ki distraction. Ngi la sdang ban peit, ka dei ngi ba ngin peit sha u Jisu. Hynrei haba ngi la sdang ban ïaid ban shakri, ngi la sdang peit noh ïa ka eriong, ngi la sdang peit noh ïa ka jingat phyllung, ngi la long distraction na kiei kiei jong kane ka pyrthei. Kynmaw ba shisien ba phi long distracted, distraction da kiei kiei ka jong kane ka pyrthei, kynmaw ba phin sa ngam julok kumba ngam u Petros. Kynmaw hok ba ka jingim ka jong ngi, lada ngi kwah ban shakri ïa U Blei, ngi dei ban peit thik ïa U Jisu Khrist. Shisien ba ngi la peit thik ïa U Jisu Khrist, ngin ym ngam jngoh lano lano ruh. Ngin ïaid halor ka duriaw. Ngin ïaid halor ka duriaw. Shisien ma ngi ba ngi la peit ïa kiei ki, peit ki jingeh, la ngi peit kita ki jingeh kiba wan, kynmaw ba ngin sa ngam jngoh. Wat nym peit ïa kiei kiei kaban pynngam jngoh ïa ka jingim jong phi. Shibun bah ki don kiei kiei ba pynngam ïa ka jingïadei ka jong phi. Shibun bah ki situation jong ka jingim kaba phi hi, phi long ka daw ba phi long hi ka daw ba phim ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu, phim ïoh mad ïa kata ka kam ba. Te haba U Jisu u la ïohi ïa kata ka lyer kaba jur, u la sngew, haba u la sdang ban ngam, u la pyrta, u la ong, "Ko Trai, to pynim ïa nga." Kynmaw ba haba u Petros, haba ngi ruh ngi la ngam jngoh, kynmaw ba wat nym klet ban pyrta ïa ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Amen. Wat nym klet ban pyrta. Lada phi kum u Petros, u ong, "Trai, pynim ïa nga. Trai, pynim ïa nga." Kata ka dei ka jingduwai. Kata ka dei ka jingduwai, "Trai, pynim ïa nga." Kynmaw ba U Blei um dang kwah than kita ki jingduwai ki jong phi ba long kumta, ba pynbiang ki kyntien kumta, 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 em. U Blei u peit ka dohnud ka jong phi. Lada itei i jingduwai jong phi i long kumba u duwai Petros, ong, "Trai, pynim ïa nga." Trai u la, u ïohsngew ka jingduwai ka jong phi, ka jong ngi. Bad kaei kaba U Trai u leh kumne, kumne ruh U Jisu haba u la kner ïa la kti, u la kem ïa u bad u la ong u, "A me barit jingngeit." Kynmaw ba haba U Blei, haba ngi la sdang ban ngam jngoh ha kiei kiei jong ka pyrthei, lada ngim shym la ïaid shuh katkum U Mynsiem, la sdang ngam jngoh, la sdang ngam ha kiei kiei jong ka pyrthei, kynmaw ba, "Trai, pynim ïa nga." Kynmaw ba lada phi leh duwai kumta, "Trai, pynim ïa nga," lada phi la kner ka kti ka jong phi, U Blei un wan ban tan, un wan ban sei ïa phi na kata ka jingngam jngoh ka jingim jong phi. Un wan ban sei hapdeng kata ka jingngam ka jong phi, hapdeng kata ka jingeh, ka jingïaleh kaba phi ïashem, kynmaw ba U Blei un wan ban tan ïa phi na kata ka jingngam jngoh. Amen. Kynmaw ba haba ngi shakri ïa U Blei, kynmaw ba ngi long, ngi dei ban focus bha tang ïa U Blei thik. Ngim lah ban leh kumne kumtei. Ngim lah ban shakri shiliang shane, shiliang shatei. Ngi dei ban focus beit tang ïa U Blei. Ngi focus beit tang ïa U Jisu. Shisien ba ngi la nang beit focus ïa U Jisu, hangta ngin sa mad ki kam ba ha ka jingim ka jong ngi. Kumne kumne ruh, balei ba me la sngew artatien? Haba ki la ïakiew te halor kata ka lieng, ka lyer ka la jah noh. Te kita ki, kata ka lieng ki la ïamane dem ïa u, ki la ong, "Shisha, shisha, me ba u Khun U Blei." Kynmaw ba haba U Jisu u don ha ka jingim ka jong ngi, haba U Jisu u don ha ka jingim ka jong ngi, un pyllait ma u na kita ki jingïaleh, ki jingïashem kaba ngi ïakynduh ha ka jingim jong ngi man ka sngi. Amen. Kynmaw ba dei U Blei, dei U Jisu ba hukum ïa ka eriong ban wan ha ka jingim ka jong ngi. Un peit hato ngi long stable ne em ha ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Hato phi long stable ne em, hato phi long consistent ne em ban shakri U Blei. U peit katno phi la san, u peit katno, kumno ka jingim ka jong phi. U kwah ïa ngi ba ngin im tang ïa u hi, u kwah ka jingshakri ka Blei ka jong ngi ka long beit ba hapdeng kano kano, ha lada me kyrkhu ne mem kyrkhu, lada me pynkhiah ne mem pynkhiah, lada me jubab ne mem jubab, nga te ngan shakri beit ïa me. Amen. Kata ka dei ka nongrim jong uwei pa uwei Khristan. Kynmaw ba lada phi ïaid kum kine ki paidbah, balei ki paidbah ki bud ïa U Jisu? Namar ba ki ïoh ka jingkyrkhu, ki ïoh ïa ka jingpynkhiah. Kynmaw ba wat shakri ïa U Jisu Khrist da kata ka jinglong jong ki paidbah ban ïoh ei ei. Lada phi shakri ïa U Jisu Khrist tang ban ïoh ei ei, kynmaw ba shaei kita ki 5000? Ym don nongbud, ym don ba bud ïa u Jisu mano mano, la dei ki synran ki jong u Jisu. Kynmaw ba ha U Blei u khot ïa ngi. Um khot ïa ngi ba ngin tang shu long, ban shu long paidbah. Um khot ïa ngi ban shu long paidbah, hynrei u khot ïa ngi ban long ki synran ki jong u. Kynmaw ba ki synran ki jong u ki hap ban sacrifice ïa ka jingim ka jong ki. Ki hap ban sacrifice ïa ka jingim ka jong ki. Kynmaw ba Petros ruh, um dei, da phi ong ba u tang u nongtom dohkha, kynmaw ba u Petros u dei uta, ka dei ka business ka jong u kaba heh. Bun ba ki synran ki jong u Jisu ki deny noh ïa lade. Ki deny noh ïa lade. Lada ong ïa u, la ong u Jisu ong ïa ki synran ban khot ïa ki synran, ka suk bha. Ong to bud ïa nga. Ki shu pynkohnguh, ki bud. Kynmaw ba ha ka jingim jong ngi, lada U Blei u khot ïa ka jingim jong phi, kynmaw ba wat nym tud, hynrei ba ban bud beit ïa u. Kam dei kaba suk ban ïeh ïa ka business. Kam dei kaba suk. Kynmaw ba lada U Blei u pan na phi kaei kaei kaba ha kane ka jingim ka jong phi, hato phi ready ne ban ai ïa u? Hato phi ready ne ban ai ïa u? Lada phi la long ready kum kine ki synran, tang namar ba kine ki, tang namar ka jingkohnguh kine ki synran, kynmaw ba ka gospel ka wan ha ne ri India. Lymda ka jingkohnguh, lymda kim kohnguh kine ki synran, kynmaw ba kano ka gospel kan ym lah ban wan ha ne ri India. Namar ka jingkohnguh ka jong ki. Namar ka jingkohnguh ka jong ki, ki ïeh ïa ka spah ka phew, ki ïeh lut ïa kiei kiei jong ka jingim ka jong ki, ki bud ïa u Jisu Khrist. Ban bud ïa u Jisu Khrist, kam dei re ba ngi ïoh ei ei, hynrei ngi hap ban ai ei ei. Ka jingbud ngi ïa u Jisu Khrist kam dei tang ba ngin shu ïoh, ngin shu ïoh, ngin shu pdiang, ngin shu pdiang, em. Ka jingbud ka jong ngi ïa u Jisu Khrist ka dei ba ngi ngin ai sha kiwei pat. Kam dei tang ban shu kut sah ha ka jingim jong ngi, hynrei ka ban ngi dei ban ai sha kiwei pat, ba kiwei ruh kin ïoh ïa ka jingpynim. Lyngba jong nga bad jong phi. Ngim dei ban pyntud ban kren sha kiwei pat. Bun bun sien ha ka jingim jong nga, nga shu pyrkhat, oh, ngan kren ne, ngan kren, ngan kren, haduh nga kren, kan sngewsih ne kumno. Hynrei haba mynta nga shi bnai haba nga duwai, ong Trai, nga kut jingmut ba ngan, ïa kaba dei ban kren ngan kren beit, ïa kaba ym dei ban kren ngan ym kren, ïa kaba dei ban kren beit, ban ngan kren, hap kren beit. Trai, u la shuwa ban kren ïano ïano, u la kren shuwa ïa nga. Change shuwa ïa ka jinglong jong nga, Trai. Change shuwa ïa ka jinglong jong nga. Ba ngan long, Trai, ki sakhi sha kiwei pat. Kynmaw ba haba U Blei u khot, haba U Blei u khot, kynmaw ba haba U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei, ïa ngi pa iwei pa iwei, u khot, u khot, u khot ba ngin long kita ki briew, ki synran ki jong u, ki ban deny ïa lade na bynta ka burom ka jong u. Kynmaw ba ha kine ki sngi kiba khadduh, U Blei u kwah ïa ki briew kiba long bold, kiba long bold, ki bym sheptieng. U Blei ha kine ki sngi u kwah tang ïa kito ki briew kiba shu, ka ban kren hangne ka suk palat. Ban shu kren hangne ka suk, hynrei kaba ban leh ka long kaba eh. U Blei u kwah ïa ngi kita ki briew kiba kren ruh bad kiba leh ruh. Ym dei ban kren hangne ka suk ha, ban leh kumta, ban leh kumta, ban leh kumta. Hynrei ban leh ka dei kaba eh. Hato ngin long tang kita ki nongkren khlem ki nongleh? Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ngi ruh ngi dei ngin long kumba ngi kren kumta ngi dei ban leh. Kumba ngi kren kumta ngi dei ban leh. U khot ïa ngi ha kane ka por. U khot ïa ngi ban long kum ki synran ki jong U Jisu hapdeng kata ka jingarphyllung. Kim shim, ki kynmaw beit. Hapdeng ki last moment, kynmaw beit ba U Trai hi un pynim ïa ka jingim jong ki. Kynmaw ba ka jingim jong ki, ngim don lad, ngim don lynti, lait tang ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Ngim don lad, ngim don lynti shane bad shatei. Haba ngi phai sha ki briew, tang shiphang por ki lah ban ïarap ïa phi. Hynrei U Jisu u kular ba ngan don long lem bad phi haduh kaba wai noh. Dei tang U Jisu ban don ryngkat ha ka jingim jong ngi ha man ka sngi. Te nga khot ïa phi iwei pa iwei.